Hello, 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 OX Gaming. All that gaming. Hello, hello. Yo, inek no. Hello, hello, guys. I'm done by a chat. Hello, semua lah dah don ki bakwa ban kli jing kli. Temo, hi bro. Ti dang yele ayu. Hello bro, hello, bak du ling khoi. Blaze bun ki tu perlok ki bom 4 like kepada piban semua ban like but share video nomor Kederu ke video ke ba first time ke bang kwa ban le live bat ki mat ni ti skutna la da phi don kumni hai la mi se phi ti I nason mukim hawai kingaru menta sti ola sange ban upload video ti ngaklem la su ban upload video menta la sti yo na dau jong ka jing ka dau hi pila ti phi na mang la post hapo ka community ba ka jing du no jong ka like hapo snong nam la su ban upload video. Oke bro, slide bay thar ti oke ti semua ban share si tu ki way ki perlok jong phi kerpat phi khendiat to biang temo oh temo opor ko hoi bro ngala dep kulis bun slide kumno kinong ya comments ki juna pha ti kalau kumne te kenja phi kam long hit halo halo perlok kidan tang ki baya supet rei ban ya kren ei kim kia kwat rei mat na trai pio sngo de no ya kasur ka bang kren nang ni na mar ka live benta kamit ka biang kan wok ro kambiang he na wok ro su biang malu mala ka sai nak no sngo ba ban comment ha kanik live hoi ken bro tip balai ka sai na em bro na son mukhim ngak kwa ban clip hi na mar chu ja kumni tang phi ba text kumni ka sai nem ka live ni ka video menta kamit
ta ngan jubab ki jingli ki belong important ni ki ba kli ap mo khndet ka lak ka phone dang susdang ne kumno bro bun chano phi hoi te kadai ka taru dang khat ar ngot ki ba join khlai ngot bro ngodon kam jingerap ipi ka sa suspend ka account te ap mo khndet ka sai bro hoi to ka sai nason mukhim hoi ngayo sngo phi phía đây nông nano phía đây phía xã nó phía gian bận ngan cũng nó khăn riêng một là poi ar poi lại nông stoi nga bro biang ye jan hita masa ne mokruan hikai cũng mon bro okay next video mo slide ngan sai kai hak next video ngan sai kai cũng no ban hak diamond là đạp quả ngan sa pen sai ru epi cũng no ban yo free atau diamond cũng no ban hak diamond là đạp quả ngan sna ka video details pa sapang ka diamond hacking hak to gue ka channel super gaming khasitij sai lek ban check ikata da ka ba phi sage lane da ka ba phi tho na po youtube na try philai ti khila ban check ha ta channel ngala bu ya ka video ya ka video ngaban sa upload ngan sa thep ha to gue channel sa phang ka diamond hak to ban sim yarap no bro ya ka account juga ka bala sa suspend ta gitu bro ki bong suspend kila ban message ngapo Facebook lani hapo Instagram ngan sa reply ki kat ka bangala ban penle ngan sala ban yarap ki bangala tingala ki bomla ti wat singo namar ka jing bomla aru badan ka jingla aru kidan ki video ki ba yo diamond free de shisha bro hoi te katang jingli ke balong ka jingli na we na ki subscriber hne ke bang smutna ke ba ukli kalong ba to ki we ki ba ong ba yo free diamond ban ha kam tu kat kum ka jingtip junga ka dei ba kamlong phi ban long ta ban kam dei phi ban yo ba tu ki don hoi ki diamond thang ba ban penan kam pat ban use ban thit eng tu kam kim tre kam kim long ken mo te kata ka we but ki balong ban thit thang thrai ki chu long ban chuplu thi dal dei thrai kat kum gajing tip junga rei kat kum gajing sia tengam tip hakana gorkam te kat kum gajing lap gajing wat bnia junga kat kum gajing experience junga hakni ki kam banlong ban yo free diamond tengam 4 julap mo namar ya kare morning hi barbon hi haban chuthi naki google pay na naki paytm tinga thrai phila sai ta ka wei gajing kli tira da phidan chu ek jingli ki ba kham chu kham long kham don kam chu na gadeng jung phi ki ba plok ki bom nang ti kublai bun ba banyam nongrang banyam nongrang ti nang ta dari kidan chu sunga baban chada po knang ba kan ni live kan long ba shit kan long ba changa nya kata ti gidang don ru tang khat khandai ngut barok ki ba pe ki lại xuề ngap thì marwe xuề kren kumni long kata ngi hapan text ni la da long kabala la da pidon ki jingli ki ba phi kli ngadon hang ni bat phi men ta mit ban flight port khang nang ban ta phi ki blok ki kwa ban tip hello what's up guy nan ong phreng kidon ki
hang ni kila don sangat hangut tang baki ja lut ne kublai sibun bro ba phila pencai te hoi kata ka we ka te jing sha ba ka dai bai ka ki kimla ban yo free ya ka dai mon dalele ruam ti kitu ki dai ba pen bi itu ki video balong balong tu ban yo free dai mon ki syukwa bai ba ka video jong ki kan kiu ha ki views ha ki like ha ki subscribe kan kin kiu namar hakum tu ki video ki balong pen yo free tu ki dai mon ki bun ba ki nong pe namar balai ki kwa ba ban yo free to dai mon rei had man taru ngampar lap ban yo free ya u dai mon tengah kwa ban le ka we video ban penchai halor ka jing yo free u dai mon ten rei ngalap penchai ka video ten rei ngakar manik tu ki bom padi i ngan sasna ka we video mo slai te dam don chu ne kinu ki comments ki ba kham long don kam kata ka we ngala de penchai ne ki klip nanga bro ki apps ayu ban yo diamond te bro kumno ban pro ban le ngam isai bhamo ap chua khndet bro kumno ba pro phale ki sngo bha juba bro kata ka ngam sungthu bha sukmen bha katrix te bro ni arnud NHT tho there normal activities your account has been suspended kila ban su message ngan po Facebook nama kini ki jingkli ki belum kham ngai hab ban ya text ngau wis hapo Facebook ngan sa reply phi kat ka ba ngalapor mo kumno ban pen kala kumno ban kala pro bha te bro ha ka jing le kai jong phi ka chong ha ka kom ban le kai jong phi la da phi nang bha ban ka chong ha jing mlen jong phi ngamut no la da phim jumlin kum nga ban le kai ngam nang ban le kai fia nga su hi kai phi rei men chwa tang le kai men ta ngam le kai su ngam nang su ro ban le kai trai jika ta ka we lại sai trai ar phun riungut ar phun dai ngut la poi ki lai tang baki ba pek wat ar phun riungut Han Somro ba ong ni jikli deu Two Brothers channel kules pun ya taru am lele biang baik mo namar siningkong pelai ne tau dus ngalawan poi le kain ta bro kubles pun presno ngau ne handsome bro si kubles pun to lele ada sniudur ngene da nga habri ru lele rei nga sulong ningkong upload nga penirial lepi ne mo ngam lele namar ka jing sedang tu mo kajing thau blei da thau sniudur na thau kana or kam ro kat kajing thau ju blei ngi haban hun ye ka ik bo blei la bu du pa na du ba idang don ha ka por bang dang kha kata hai balai mo bro da hak ka phun jonga ka dei ban long red phun abo kamlong ban hak phiong te kata ru kajing kali ka ba phiong sa yakini kajing kali ki bangam la ban juba phangni ngakrpa di ban message nga po Facebook ka bang ai kerteng po Facebook super YT nga ai kerteng po Facebook phila ban text nga po Facebook to kumno bro ka FFWS kim yo klewal
Ya kita ru ngalada ban snai ki video. Mo ngalada pensai ki video ki bangladep ban pensai pi halorka FFWS redeem code. Tira da kimi biang dengan sa pentip biang kan. Mo ya kata waktu slide. Tikidang don hadu menta kidang don arphongot hi. Biang ka long kam kan network kam sai nak no namar ka long seneru ngam itu bah network ka biang kublai spoons thanks my dad ka biang bro sano kasnong jong phi kasnong jong ade sa makruat teng kum nei ni haban nga like por kum nei nga haban le no da ban su song nuk ni bat phi ne stream bang kwa ban khana bat phiang nei ken sai tu có sai ba pen pen mar banyang pen mar set pidai snong nano kasnong jong phi kadai nei Halo jar kumno kabiang kato ka kamera nai penki kat nei piang kabiang bro phi klem le kai game nei kumno bro hoi ngam le kai game mo nga su hi kai phi tu perlok ki bom nang han re ngam le kai game mentala don kumba arsenal duna eng la sange ban le kai game nalo blay phi bro ta la tip kumno bro phi dang le school ne kumno dang le ji nga dang le school crowd thong ni pidai nei snong pidai para kur bat nga raja thong ni bro you are my favorite channel kublai sibo ne ngasngau tenat la da phi ongom ta kublai si bo ne so tenat la long ta ngadai na riang do bro oh riang do syariang do ru ngadon ki ngidon ki baying sem syariang do ngala sai poi ru sto labun sin la kumba sau sin eng la poi
How can to la ne em bro banyo i kibrio ki bahai status yang kata kawai ku Lisbon klik ngan swat fai ki jingtip ladang ayo ban ngaradang ayo trik ngan sapni yepi ha next video house up mo hoito house up ngan sa le ik bai ka trik obes lada kumta la sai la sni yo senga yo ban ya kendu bat fi kur Lisbon hoi ya kata ngin sai pe hadin ladang aku ngalak ban hadin skin ski ngan sayo ban ya kendu bat ki fans jonga ya manta tengah 4 la mon man ngadang don kijing pule ki bang haban pule rekat seba hadin but ladang ngalek kini ki jaka ki balong ki badon ki fans ki bangan selak bani kendu kita hoi ko Lisbon khao nong khao thong ni một nong hai bro hai oi bro Nobel marbaneng ko no dang su poi ne kuno Lisbon ba phi poi life hang ni bro phi don kat no snem menta bro phi la don kat no snem ka snem ngala poi khat nhiều snem mo kata gede kas karyal karyal age kemun nong ka snem ba sisa gede khat nhiều Lisbon ba Crow Gaming FF hello la jar bhare tang chu thu ya ka snem la jar tip balai tang ya thu ka snem la khat nhiều la jar no keren kai phi like class but kat no bro ngalai class 11 la poi class ayu bro class 11 mo class 11 la poi kata la de pencai ba oi bro oi mark fielder nong room long kum do la mark fielder nong room hasdong la imlai la kasnong kala me light no astu pidai niam ayupat ngadai niam Katolik trim bro la hap la have class một nong thấy thì thôi Lisbon ngala kumtai la biang hi ngabanong pat he re pat rit pari ngasu biang hi trai ikobre khan yos nam bro sisa ken khan yos nam pe da yeng ro
Khát nhiều snem hả? Don't aims to bro up headshot bomb sa bandre. Hoi next video ngan sahi kai be. Don't he tang ba ngan sawat swagen ngala don nik up tang ba ngam tip menta kam trikam shu namar nasubu be kim tu ngam penun kamre te nadu ba sa nadu ba free fire ka update te ngam tip re hadu menta mlong shu tu apps Tere ngap menchua ngapu hi naman menchua ki bron ki perlo ki bakpa ne tu apps ke susah niki la jan sitengen ta e kalapor te ikop arpo esnam broi phi kata te namar jisha te ngai thu phi khat nhiều bai ngam tam re kata namar ngai thu hok bai khat nhiều snem ngadan ta te ke jing ikop te arpo esnam te hoi katai ke song ha jing i long ikop kata thang ba kadai shisha te kadai bai khat nhiều te Crow Gaming FF wong kumno bro balai ka Free Fire ladak start kamlong lada at kidus te kalong balai bro namar iya kataru nadu ba la sitiyom ta la ki la kli ya ka ta jing kli khaji sha na ngalamut ban wat jing tip sapangane tenrei kata kata ba ngala de ban ong ba ka de jing du lai no hasnong tingam don betri shu ban le mo ngam don betri shu ban long ban wat jing tip kan te nak ta dang ngam parlap hadu mentaru balai ka Free Fire kamlong shu ban start ngam parlap jing tip sapang ta te la ngalap jing tip ngan sawat ya kata ngan sa upload hapo kane ka channel lane ka tu channel sa katu channel sa super gaming kasitich ngadon atli channel katu channel kapang chusdang te kerpat phi lada don pring phi ki bom pat tip ya katu channel select check hapo youtube jong phi da kapa phi search super gaming kasitich two brothers channel khat nhiều snem hoi khat nhiều snem bro ka Free Fire kamlong da adus but adus kampoire ha kidus angan set jing set swa moba to pa kublai sibun ye phi ki perlok ki barang join ru but kitu ki perlok ki bam pat join ru ki ban sapai khadin ru kublai jubab se bro hangno ngalak klet try ke jub ya ke jingkli jong i can see cute da ikop bhamoy ke jingkli ngam itu ithau su la bon palat jongaru kumta hi bro tang ba late training ru kamlong red start ke ru umlong re wat slai ngan swat chwa menta up chwa menta si
sengi ngansa yelek sitom ban penuhat itaki dau ni kita ki problem tu jong pi ngansa le nok kenang nak bentar ni namar ngala don chakni ke jaka ka ba kana drok ru kla kambiang kalai ru kla kambiang te sung komen bangala ini video yang mentah Tu Brothers channel bro batai sapang ke YouTube kendiat enpoi bon ke kakamai katno yathu lembro mo to kata ngasuk bahan jawab ipi endapi poi 1000 subscriber 1k kumbai ong ini ba Tu Brothers channel kalau ngemne ada video 1000 subscriber kadai tang ba phila ban philayo ban approve ne philayo ban submit iya ka tu ka monetize philala ban on ya monetize lada philayo iya ka so jar kanta bat 1000 ti ba phinyo ya ka taru phia ban 3 tom ban penmi ki video ki ba itnat ya ki video ki ba ki briu ki ba skotnat ban pe ki video jong phi kum ki funny video hangni ki ba khamiat ba ki music video la pidon ki perlok ki perjor pidon ki sap phila ban peni leng ba ka social media ban ta leng ba YouTube hendrai om dei pat ban shu kren kren po jad na kren ni ki tin ki ba klema kor po YouTube namar ka YouTube ro kam sha e kum kita la da phi le kum tu mo te kataru ko bai ka ba long ba phia ban tip shwa phin le ya ka YouTube khnang ba phla ban long ta YPP partner programming hadin me philayo 1000 te phim 1000 1k phim pat yo ban kamai bisa phim pat yo ban kamai bisa phia ban submit chwa ya form sha ka YouTube mo te la da shubu la da phi pass la da ka YouTube ka pdiang phi shubu ruksa kum la da phile school phi tho exam phila de ban tho exam te unu hikai u haban correct u haban check ya tu ka jing tho jong phi la da ka dei ka một ka YouTube ka la ban approve phi la da ka dei một no hikai u la ban pen pass phi la da no hikai jong phi ba ui ba phim nang ban le phim nang ban tho om ta u ai ban if you I feel na thai phla so tho phia ban pendap so ta da phla poi ta ka 1000 1k bat 1000 kenta ka por pe ka một 1000 kenta ngam thai ki 100 lak tunan ar lak tunan ta hing atlet te phinsa approve phinsa yo approve na ka YouTube la da ka YouTube ka priang phi ban long YPP philala ban kamai pisa na ka YouTube Hello bro dang le you hoi ngadang minta ngadang le live hang ni bat phi gen bat phi te sengotanat la si ken si sengotanat la poi do stengen tai tenre ngidang idon betang ar pu ar ngot ki ba pe hang ni tan bos chang Two Brothers ngakwa ban ong phi ke we ni la da phim pat bak la ni phim pat bak i ga ya ka ni ka live hang ni ti phila ban message nga po Facebook ngan sa iPhone number but pin sa yo phone number janga ngan sa text but pi personal ni phila ban calling a direct la da phikwa ban tip ni sapang ka YouTube ngan sa batai kam sai na mar ha ka ni ka live menta kam da sai bha ma de kwa ban tip khamnia ban kumno ban kamai bisa kumno ban le kita ban pendep ya kita ki permission ne ban pendep kita ki ai hapo ka YouTube phila ban message nga po Facebook ka bang ai kateng super YT marngar YT kasi kumne hinga biang long kumne hi kumba menta phi hangni bro sahi kai kham kloi mo apps ayu bala umnom ban re hiya kata ngan sapai hoi ngala hi ban permi la da ngala la da ngamla what's ngau ai kat ke bang ngala baik ban hikai phi nama la bun dak spat tele video sapang ka free fire dak spat tele ki bang la hikai phi sapang ka game fidan kino ki jing long ki jing ba phimla agar kom ban ka game la ne ki trick ki ba khila ban lap leng ba ka ne ka channel dak ba pi check harum jong kini ki video jong kin sudan ka bai ka video ka ban long no ka ban
kaban jimen toy phi banyo jing toy ti la dak spatli ki video bang hicai phi phang ka game free fire ti sai ni wei ba yai sha rembai yong pro phi tip kumno ban stop ya ki message bawan na ka vaimet hoi ya tar ka subha kata ngala ban batai phi phela ban le ja po ka phone phi po home screen ma phila ban touch you to vaimet jong phi kham slam ti kan don ka wei ka option ba tho up info and if la click hang to up info and up details kay pher na ka wei phone cha ka wei pat te pin sa le kam no pin sa nyon hang to storage and day storage pin sa nyon hang to ba tho notification pin sa off no ek tu ki notification kamut kata kamut kam wan chu ma kim wan su ki notification lane la da pikwa ban ya kren bat ngaru phila ban message nga ko mo on po facebook super YT po facebook nga kerteng phila ban message nga nang tu direct ngan sa iphone number lane ngan sa pani phone number ng firu unju lane ngin saya text hang turu kabyang te kumta pikwa ban sai katar ubai ngan pen sai phi leng ba ka facebook phila ban text nga po facebook ka bang ai teng super YT te sakane ki jingkli brong akwa ban tip kumno ban change ya ka free fire id na facebook sha email ta katangan sachna ka next video ngla plan aslam bahai ta ngal de ban hikai ru tu wei channel rei de na kadau jong ka tai ka wei bang ong ba kam da biang su ka internet de ka light chne thanks bro to philayo bat ne kumno ala la phimpat su thu ba phila ban message nga ko facebook super yt phila ban chat nga nang ba ka facebook flashbone ni phi ki perlok te lai duna ba lai dan tang khat ar ngut la shit la shit nga halo khat san ngot to mana bakwa runggil bat nga namar nga dang duna ba ki member tila da pikwa ban runggil sa tek sangne ban pani ki id la ne phila ban id haning hamsuk la da pikwa ban ki prok yung phi ki kwa ban join gil bat phi phila ban sen id hne khnang ba ki prok ken join la da kim padon gil mo la da pikwa ba gil yung phi kam pad w kadang pahu kasit ke jaka kila ban su id ke gil hne kin join haningan pen promote hne ro yo gil id ba ki bom padon gil kila ban join ti ba deng nongrang flashbone ni pi bro stangkat ringut ki members itu ad gilang yang bro to ini bakdu lengkoi kerpat ban adgil te lada pikwa ban long ban runggil pila ban une uba adeng nongrang pila ban ayu id ke gil lada pikwa ban runggil bat kidi ki perlok hne ki boni khasi jui hne kiba kwa ban adgil kumtai mo lada pikwa ban ya snok tilang kan ban le kai hakim tin sutanat lang te boleh si bune to ada sei kasin ke baning kongru ngam ni ngam ngasutna da ni to halo bro dang poi trefi ngaklem yo re ban pe nadu mene babe ba to mele la poi mentakin sutna ba phila poi ba kerteng ru
la I tofi mat ne keteng ru la long ba sirkhe ba kublais bon to I badu lengkhoi ngam don gil su le la slam to I badu lengkhoi bom don gil su la slam ti kata ti pia banwat perlok sini style mo ban yo kigil ban yo ki perlok ki serjo ki babiang ki ba ngaru ngadon perlok tang ba ngam le kai la chong pat nga ngam tipi ta pangka game te ngatipi tang ba le kai ngam le kai game su bentar aslam by mo bro le kai game nok sa kan du hoi tok kulis gun sem bro sem bor nongrum kulis bun pla poi plor ha kan ga mit ha kan jan mit pila man le kai no ya game no pi pin su tan na man ta kulis bun pila join na du ne Miki Nongbre long ban join ngaru ki kat ki ba ki kwa ne ban he join ani kwa ban join gil ru sama se chinga po kila message nga po WhatsApp po Facebook mo te lani kila ban message nga po WhatsApp kata mo ngadon ka we ka gil ke bala poi sau level te kidang ki customer kidang dunai sa phila ban message nga sa ai gil ID ladi kwa mo kidang kiduna ba ta gil ka gil kala don kumba kala nyam ki kalong no kala don kumba live pesan ngut re kidang kibat don hata gil pat kidang duna ti kiba ban join gil sama message nga po Facebook dengan sa at ipi ha ka gil ke jungi umde ka gil jungan re gil perlok junga mo prok bacan junga ta ngala ban yo ban IP lene ban at ipi ya ka gil ngaru ngakwa ban join gilang sama message nga po Facebook super YT kumala umne super YT sama message nga po Facebook pisa join ya kata ka gil ke jongi bro pilek pule biang kitu kijing kli baladep mo like pule kum no tu ki baladep la hangne te la klumar hi nama la bon hi te number la san nhiều lại ar cũng nôm ta đây de em bro o number phone yung phi cũng nôm ta number phone yung au de im de rem ta da number phone yung au de bakot katto te sa jo sa message nga po yung sa iPhone number lu mo ngan sa siya ngan sa iPhone number message nga po Facebook super YT join lang hoi join back one back po Facebook super YT message nga ngan sa I back ip ya ka gil ID pin join pin ne kai lang pin yo back custom man kasngi sajan pin yo kat back timo ti stang live khandai ngut khublai si bon phi la bon hangni ki la ya bai don hangni minta te da pi kwa ban kli su ya ki jingli phi la ban kli hangni join lang ni ati yan na ate sit ba ngam la na still aram kutay bro kala bro balai fi klem jule live stream fi teng namar ba kalong ne ngam le ka game te daw te hadin kan to kade benai lada ngala yo por ba ban le ka game ngan sale live baik man kamit ngan sap le long stream baik fi man kamit sepang ki mobile touch fi don em hang to ha group hoi
Kadang gawe ke grup Sapangki Mobile Teach. Apa description video bisa join. Ya ya. Dulu di dunia Islam TikTok yang dahulu Pak. Halo. Nomor bang ngadang ayu dia PMI dur. Tiap kendiat. Oh. Tuh kan lah. Awak kambing. Halo, lagi try tu teh. Senumbar jong fi menta bro namar ngadon kampalat fi ban kli sapang ka YouTube. Pila ban message ngapo Facebook mo super YT ngan sa batai fi sapang ka YouTube. Hoi pila aru ban chujonya ka WhatsApp group ane pila ban message nga direct na po Facebook ha WhatsApp group ru ngadon ka WhatsApp group ha po Facebook ru pila ban singa ngan sa reply ngan sa jubak fi sibet endang lamut ban tia ane la shai la chi la dang la kham message send ne to ngan send ne tamlong mo nomor ngam sen ni temlong ma shu message be jinga da pikwa number phone shu message nga namar ngam ko ban phone number ni la poiro siginta dona te ngan pen kut no nak no thai pin la ka game no la thai ne pidang e kwa ne ban kli da kwa ban ye kli no namar kapor kampat kamap om don kan the ne sen bai to di re da ki gin the ne ki chinrang ne ki ek en re shu kwa abam ngam kwa ban shu sen phone number ne shu bi kwa ban yo phone number phi la message nga ki phi la don lupa phone number nga imat ki la tip lupa ba kut kata number phi kwa kli ka ni bro the best bro two brothers channel phir we don YouTube channel imat best bha ngasa subscribe sibit ngasa pe kelong no la khot kerteng kumno e fi bro super yang asyik khot super khat lai phu prangut to ane khublei sibon du badu lengkhoi Karyal nim jong phi bro kumno Karyal nim jong akadai super thongni to ngatrai phila sai ngla itu hok phi super thongni to Karyal nim jong phi kumno hoi ngla de benchu
en ko ben biar ya super thong ni ngam ngai jera Mdere super day super thong ni Two Brothers channel dapim ngai jero amlai lai namar katai kerteng ada super thong ni pidai na bro ngade na mau kerwat pidai na bro ngana to tara jubak slipar ne kumto ken te blaze bon ni Ashuya comments blaze bon taruh ko biang he slipar thong ni slipar